Hadian ka jinya Jurib Surok u President ka National People Youth Front NPYF penusla blok ba rab bolang shangpliang haringkat kit khot jangka kumju ru haga jingdarangkat u advisor ka NPYF penusla blok ba rab bok lang tengsong ulapan paw ke jing sngo komen banakaliang u SDO Civil Subdivision penusla Shri Gautam Warjri u blashim khia yakene kam kumbakilawan ban pensngo badrai ban trade dak bating ke company NHIDCL dak ba I order bakan penbiang ke kai phot hapo ki arsi hakabaya day bat kajing pentre slam ban maramat yakasurok National Highway Shillong Shadauki kabadan harum lai lengkon bat kumjuru ya kajing ya jurib lang ya ki jaka ki bom shngan ban ya ki kali bat haki jaka bakham ya ban penkulut ban penkhot no shisendan yaki Shushu ru la penpau ka jing sngo komen bahadian ka joint meeting USDO ka penusla civil subdivision ula ong ba unsa meet notification no shen na ka benta ka jing pelan kali no baro shisngi na ka benta ki nong ya nong yang jong ka than penusla ling ba ka surok na kalat iba krik kli ter shadu la lingkon nakaliang advisor ba ra bok lang teng song ula ong ba shisien ba pilakit ya kalengkor don bon ki eke ding ben kyang ki bangi hab ban ya kendu Henry kat kum ka kamram ki haban pej bat khmi ya ka khia ka shan ka jong upat ba bat ru khlem da shong klik ti ne tang da ki kitien ban snolem ulapan power ka jing sngongo ka bakar pang USDO bla shim khia ka ni ka kam ka badan kam na ka bentau upat ba bat kum juru ulapan ka jing trailang bat ki pat ba nong ya nong yeng ban kener ka kti ka mon ka kti ka diang la da dei ha ka nugu nugu benta ban ya train ka benta ka sok ka san jong ka than hi barok hoi ngin klet shipor ke kam party Henry tungin snok tilang kawai ban kit lengkor lem na ka benta ka baha ka met ha ka imlang sawa nakaliang jongi kum ka NPOF jong ka penusla blok rengkat ke jinga don lang bat I para bok tengsong rengkat kini ki nangelam ba khmat jong ka NPOF hadin bengila yo ya kabanya don bentalang ha ka joint inspection ya ka nakaliang ka office jong I SDO Civil jong ka penusla civil subdivision ila khot ha ka bengio ya ka banya shong hang te ha ID hang te ha lai lingkon bat adin bengila yo ban ya kren bat ban ya pen hi jingmon ha ka pede bat ka jing jong ki pat ba jong ka ni ka than ni ha ka pede bat ka ni ka surok nakaliang I SDO Civil haringkat ke jinga don lang bat ki he jong ka NHIDCL ki officer na PWD na police station ban na ki wei pat ki kenhun ni sokmen ba nakaliang I SDO Civil ila kham keren tinge ya ka NH ya ni ka company ka pentre ya ni ka surang ha ka ba nakaliang jong SDO Civil ila kensau ba ila ai da ka order ya ka company ke ka penta ka ba don ka jingkut jong ka ni ka surok ka don hang ni ha room lai lengkot but ka bana kaliang SDO Civil ila ai por kum ba arsni makin lai ka bedai but ka penta ya ka ba ka surok harum lengkot ka ikut but din tay layo banyak terter ngadung nanti na tak pun surok sini jam modi banyak layo banyak pet haki banyak pelang haki benta-benta ki badon ka jing kani ka jing tua kendau bad haki benta ki badon ka jing kamnya le ka jing kim juga surok hakaba la tang banyak tang gawe kali lani single lane Henry nakaliang jong SDO Civil ringkat ke jinga don lang angela ya ajmut bat ila ai de order ba idai ban penhui la ne ban clear ya ketu ka landslide ni ketu jing hab kendau hasil inter yang kini ke surong nadu nang ni na mauli adu ngai ha room lai kon bat hak bide bat kini ka jinga kendu jingi bat ka jingi yo jingi ban ya don bentalau bat ka yo don bentalau ka join inspection ni sokmen tu ba rekam kalong ka ba seiso hakaba nakaliang I SDO Civil yang ba insa penmi no shen ya ka notification hakaba dai ban pelai no ya ki kali barosni hakaba gamut ba non don shu kajing khang kali hakaba ya ki kali nadu ki kini ki light vehicle ki kali tourist ki kinla ban penkam le ne ban yai
baru isisni nak nika surong nak nika ka bangi penan kamenta ada surok jengi bakring bad akabede pan bad ka tu ka benta ka badon ka jing dukut ka surong tu akaba don kam bandon ka diversion lani ban sina sokwe akabede tu yo keturu ila simkia bad ila yakran bad u company ba dai pan pentri kan surong bakin leno kamkloi ka bala ban knang ban sinano ika sokwe akabede berkutu benta kenang ban nakaliang ki kali naduki heavy vehicle kilaban penekam yakni surong ban nakaliang jungi kum ka NPOF ni kwaru ban ong sepi ban kentui pi ki pajba nong snong jong kan ka thai riwa jungi bad ya barolang ki ba penekam yakni surong namar ba hoi keladon ke jing pelai yaki kali kam nam don chu ke jing khang kali baro isni ndrai ni de ban long ki ba husiar harga jing ya lenti ke jungi namar ba menta ka dairu ka ayom liur sakani ka than jungi ka dai ka jaga ka than ka ba dumlo jana ka takadau ya ngimla ban tip lapa ki board jang ka mariang na ka takadau kumki pajba biju benan kam kene strong ide benlong ki bosia khamtam ha ka por min ba khanang ba kanom jia kanu ka jing jia ba sesi ta hang bai dit kata ka jikelibat te long na kalian ka jungi kum ka NPOF ka Youth Wing Jong National People's Party kai ke bangi ia kemat kolong ke banding kongdu ke babu ke voice priority ke jungi kolong ba namta ka sok kesan jong pat bae te hot ki dan chibon bong pi sisen ba plami se kemat ban ket ya kono kolingkor chet dan chibon ke eki ding pengkiang le jing e ba kendu ten re ka target ke jungi kolong ba ke bangin la ban le ba bahatam namta ba pat ba num yu kendu kene ke jing e di hadian bong pi nak kalian ke jungi bang layo ban kijing ut nak kalian ngin pat ba hot ngim sim la song klikti nan ngim sim la susong ban chu ngap jar hot nak kapor ngiju ut na chiki su SDO dan ne chiki company te ndai kani ka kenti ka bamantang so kemen sibon ban kalian jong SDO ru asim kia ba bai di pandie badru akawe kalian glong ba nak kalian jungi kerpa pat ba bakin ailam ka keti kemen keti kadiang hot nyebu sesait suai ka kejing sngo parti lan dia kata kejing sngo politics nyebut cekendong saya kata mereka ke bahak mat du kedai de mata ke jumpat ba jong tan jungi im sim lami bong pi ban sim kabui ke reng imi mat long ba ikwa ban ki ba pat ba jong long song jadi abak lai ke lu ke sibut asu ba makalian ni kita ban le ye kami kata ka urip ban nakalian jungi mata ni sekmat harikat ka jingilam nakalian jungi presiden ban kat yang wakil presiden, vice presiden, ini pendek ya kenang banyak keren, semua ya kecing ke jungi. Badai kata ke banta kalian ke jungi barapor ke jungi. Batu aku bede ban kaji susuk sungsingan. Jok senong tahu batu aka ban kintiang aku yo kot nomor menta hadian baka jing kut surok ke along sa kajing hiran. Namata kijong kinok song jungi renganget ban lengba jok kenika joint inspection bagi meeting bang layo ban song mana nganget kandong ke cukurku ya kadong katahan jungi barok baru ke cikarpat ya kinok song bagi tahan jungi barok bagi ailam ketika dia empat banyak training kata ni baru nak kalian jungi bulan bangin bangi tristop aku bede ba kanu ke bayi kendo nak kalian kadong katahan jungi song 50 ringin nang sekmat ban tristop tak tahan jungi